kawan kendu yang ban ngasutu ia kijing don kam ka bakerki jong kani ka surok na kata daun na kalian ka sorkar ngilas ngaudei ban ai sanction kerpang badru ia kani ka kam ngin sasdang no shen namar bun ki ba kentho ki ba keno ia kijing bu monorim jongi keleng jong ka jela dengan kwa ia pi kinau maulai hang ni sa ai jubab api da kakam namar ngin sasdang no ia kani ka surok ban pentrei ban ngakermen skem bakan long ka jingkerku ia kani ka snong ia ka maulai parok kawe ngasengu tenat kam tamme ia kinau maulai namar ngingi ong habadon kinau maulai ka jelam ekla bat ka jaj bengriu ka im kata ka bangakwa ban wanra e ka kubor habanga ong kacara samar pran mo kan itenat kata ka bangakwa ban ong yapi sisin la krenteng to don KMLE don KMDC yuwe kwa ai kuburom manubong kwa ai kuburom tang ba kaji siang ong me yapi subisar mapi kawan na ai manu bale ngatrai tang hata kalabiang menurut kam ban kerengoi namar ngakong ngomong opingai i pok social media su ya kam kam ngam ju su thosa ang isya katuka kam ngatrai banyak kam than kam ha namar haka bakadu mentoi upai ba jong ka konsensi lani jong ka takesnong kabayo ya ka jingirap kum kani kabangi ai mentakaski te nang ni ngan lek banbu mau nong rim sa satai semau prem kata ro kastrok ka bangilai ai sanction ban nga dekwa sisang ni tuok pi baka Shillong city jong i barokoi kan phu kan phing hakalenti ka sengkin kan bit kan biang nadong sedong bat investment jong i ka bangila pelut unduna syu a ka sor Shillong barokoi ya kan reu posan klur tangba ka Shillong baka bahe 4 yo ikam tidang bun ki bangin hap ban invest kenang ban penkerja no eka lain jong kateka jingking apo dam ya kane nakaliang pludi ngidang ya penkre te hak juga por ngin sna ya kane ka mga opi ya ka VIP road ka ban ya nang ne na maulai bypass ban poi bej station umroi te kan long ka jingkerku ka bakrau ya ka thain maulai porok kawe ngakermen skem kan long ta bat ndei tangi kino maulai ngre ya ka sor Shillong porok kawe pi kijing pli jongi kani ga maulai bypass kladi ka jingkerku ka bakrau ka jingdon jo ka maulai bypass kla long ka jingkerku ka bakrau bat nganem klet ban ai kublei kerpang yau XMLE jongi bam kwai hadwaru blei ubala pruj dak ban penyo jaga ban penyo puta bangila ban snai kate ka maulai bypass dengan sengo bakalong ka burom ka bakrau te menta ka decongestion polisi ka bangi na ka sorkar ngibu ngikwa ban pentikna baka Shillong kan light na kanika congestion lanin na ka traffic ka basir keba ngidon ru menta awan gitu ki chief minister na keleng jong ka northeast akan mausa utu chief minister jong Arunachal ya ai kublai bangau ong jing itenat ke Shillong ka palapalat imat uyat sikelenti ke bakam kendong wong ke jing suk kelenti yat bat ke jing khuj bat ke surok ke babit ke babiang tevi wat kibanabar kiwan ya gaban ya ro ya kasor Shillong ke jengi nagradau ngin yai pene ya ka burom jong kasor Shillong barakwe ka bakentup ya ka maulai bat kini kisnong baper kata kejing angnut jongi nakaliang ka sorkar menta ibat tebo di la mention kadon kaneka sanction ki melayo ru ka bang ilaya khotendar menta nang ni na maulai bypass ngin poi satai siapo ka airport umroi layo sanction san pauklur bat arpo san klur kawe ka CRF kawe ka mengile lengba jongka donor ministry
yo nyau posan klur bat ya kane ko mo pi slem shu bangin sedang ban pentrekam namal ngikwa bakan ya